kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kamnyar banlap bau officer ubla Pynrung ya ke Skhim. Hakapor bau udang longkum u direktor. Hakatanat social welfare jong kasorkar jela. Bau unwan plihi ya ki kam Pynroi. Hadin bau longkum nomi kemat pajba. Kene kala urlong ya ubah HM Shangpliang. Namar hadin laisnam bau lo sajet kum MLA. Kemau sendam konstitusi. Haka ar penduturik rempang arjar puwe. Ulayok balik plino yakin dikilai teliki akan wadi sebentar. Hasnang Mawpen bat ingkersa. Kebelamang pisah nagat-nagat social welfare. Hak ni kesngi ubah HM Shangpliang ulah pli nengkong yaki artili ki akan wadi sentar Hasnang Mawpen. Hak jing donlang CDPO wasendram blok ba em nong klau ki akan wadi kilong kemi bat ki hep ki barit. Bat kado ulah yok pli saya akan wadi sentar Hasnang ingkersa. Chief Guest Ïing Sri HM Shangpliang MLA Mawpen Constituency. Jadi pelaj por jong I bandon hakani kasngi keba kerpang kebakmen ya kasnong Mawpen hang ni. Ban nakaliang office ngapriang sumphalang ya baro kibuan hang ni. Kamtam ini beneficiaries jong I kibadang klung ki longkume ki ba armet ki badon lang ki riurong ba ang snong nakaliang office ni penya yakani program kabari ka inaugural function jong kanika building Anganwadi center kumban si pentip sa kini baru ibadan lah ni Mawpen ngiladon artli Anganwadi center apo nadu kapor ba pinanglong director mapi lakit kiai kanika building ya kanika snong ban penyo artli ki building bat kala urlong kani baru kanika jingkit kian lu mensua bat kan tasni kalong kebala urlong apo Podang Director Isar HM Shangpliang. Bat mentasi nyilayui, bat ngenom sim than ni kapor, namar dadap nang ni nyen penbut sai ke program kabandai hapo yang kesah. Te siketin akatin Isar tang bai de ban Plie bat kini ki building hane hapo Mawpen. Te shobangan Plie kan Ïing, na IT ya ni ke Ïing Anganwadi building, ha ke jo kesnong bat kumjo ha ke jo ki Anganwadi porkar jungi. Ba kinai ya ke syakri kejing syakri kaba pura yang entah kini ki kelung ki habaret jong kasnong Mawpen bat kunjo ya ki long kemi ki ba armet bat bidang syok kelung tekani ke jaka kan long ke jaka kaba ai kejing kaide kini ki habaret ki kelung ya kendiat kesoi ki non formal education ya kejing roi atat ba kini recommend kini yo banra de ya kijing bam andala de ban shet hakani ke jaka iso komen ba kani ke snong klayo kat ye kani ke building ke ba itana te kitbok ba kani ke building kan ai ke jing syakri ba hok ya kini kinong song sinong apa Mawpen te hakani kenti nan please nan ya kani ke ye kani po
mulut ban koi Why would nak something right now? Tapos lang. Ni Krishnong kayo sendan artli ki Anganwadi building kaway na convergence but kani kabangan Plie kade na ka prefab te shisha kalong ka sikurhu ya Krishnong Mawpen ba kanyo man ai ya kata kajing syakri ya betul kini ki habret ya ki long kemi bat kumjo ya ki kemi ki ba armet bat ki ba layo klung te kadon atat hangne te ying shetja kabala bakin shet ya kajing bam ban ai ya kajing bam bakhloi hangne hi ya kani jaka te na IT ya kani ka building sha kashnong Mawpen ha kani support Kamera Krishnong ini oh nak ada sisa. Bok Baru arah ini boleh macam dah sama juga. Ini nak ikat itu. Yang kepada kebentar jo kene Anganwadi building kanero nga clear ni form ba kande jaka ban shet ya jimbam ban ai ki klum ban ki lok mir kuyo kitbok ba kane din seja kan ai ya ki jimbam ki babang ba ki batei ya kamet ki klum joni baro Ito menta hakani pot ni udan hang ni hakmat kani ka Ïing Anganwadi building kepada hapo in kersa ni dokumen bang yo kani kalat bang ni Plie kani ka Ïing ba kade ka Ïing ban ai ka jing sakri ya ki klung ki khna jungi hakani ka shnong bakin yo ya kabam na kadang ka sarkar na ka ICDS bat kumjo bakin yo ya kamet ka bakoi bakya kumjo ya ki long kumi ki ba armet bat ki badang syok long to ai ba kani ke building ne ka Ïing Anganwadi kan ai kata ka jing sakri pat ni IT ya kani ka Ïing ha ka shnong ingkersa na do mata ka si ya kini ki Ïing berar layo ban Pynrung ko proposal ban hep ban bo ya ki Anganwadi building ngawan jumo hal tu kipot ban na iba ka building hantai po Mawpen Anganwadi building kala along ka building ka bala jot ka bala pay tamban bo ini timbang do ngidon jaka te ngirayo ban besok ya kini ki bro arti isnong bakin yo ki building batmai ni sokmen ba ha ki snem ki babot na kalian sarkar kila sanction kini ki building ba nilayo sundan artli ha Mawpen ba kawai hamni ingsa nasoman ai kublay yo CDPO ba anong klaw panalo ba simti ba igong CDPO ila persyang kapala kakabor i panyo man pendep lut ya ki Anganwadi building ki badon hapo ka ICDS project jong ka Mawpen but bon na peneng kita ki building kilalong sisya ki building balayo pan pendep om tang kata kilayo de galis na kalian jong i ba dan don sap katot indi ki snom ki pampat don building thamai te kitaru nilayo ban besok la kade na border area ne na ka SPB pat kumjo na ka department ti sisya kalong ka kabuksel yangi apo ka konstitusi lungi bagi nyu i kum kini ki building ki bangim ju i bro kata bonsin ki Anganwadi building jungi kilong haki Ïing ki bejot ki bakai ki don haki LP school building ki bala pay lane ki shim lagi Ïing wai ro ki Ïing wai ki bade pakapnya
tamban penruai ki kelung kena dan jaka tamban pen lekmen ki dan jaka dia kata remut ke spirit jongka ICDS ngimyo ban pendem ke spirit jongka ICDS kalong kalong ba hakane the building iyo bangin ai yaki non formal education kata remut bangin yo ban ai ki ke jingnang ke sista tem da thought ta kamot kumbang iyo skill ki hepore ne ba ki ruai kamot kitu ki jing ruai la ne ki jing spell lende ya alphabet kumta kertel kilong ki non formal education ki bang iju ai kini hepore de shisha da badon kan kini building kini ki hepore baro kilayo ban ri tengen ne ha for shit ha for slap kini yo ban wan ban shibbenta ya katakan nutrition program jong sarkar ka special nutrition program jong sarkar kadang ban ai haki ya kata ke jingbam ke bante ya kami usuki tenga sok men shisha hagani ka thanjungi ba ki kimi benta dia smotu ya ke jingdon kam ban shim ya kini ke jingbam na ke ICDS center but ki jutistar banwan ban shim ki jingbam na kini ke Anganwadi center jungi bedai nomor kata bangi yo I baki klung hagani ka thanjungi ba hoy kilong ki bas ki badap ki ba snap ki ba bhamet nomor balai ba ka don ka continuous ban buddhi niki ha ka jing he jungki tan jungki don ke growth chart jungki don ya rukom thu ya ka jingkhia jungki klung kidon gel kom her lo ya kilungdangi ai kum kini ka building lungdangi ai kum kita kalan ti kamut kini bopli kimyo ban pendek ya ka kam jungki kumban omno ki Anganwadi worker ki dei ki longkmi ki bala ai the training ki layo the training ban be me ka kam tingas dak de jingkmen si shamta si ba ya kita ki baro ki ba dei ban pendek rukom kat kum bala betha na ka sarkar kami na ka government of India nila yo kan kani Ïing ban pendek ya kum kita ki jing a jing era ya kilong kami ki ba argument ya kilong kami ki bedang siyo kulung patum jo ya kini ki hapre I kermen ba ha kini ki benai banwan ban kini ki Skhim banwan indang yo ban pendap susu ya ki we ki sinong ki ba bomdon Anganwadi center Skwa banetu Ahmad Jompi ba dang menta dang shen dang kumalai sing sausi ngedon ka review meeting hante po Shillong ka ba ki khot ya ka disha DISH kumot kata ka review meeting ba khot da ki honorable MP jongi hangta baro ki MP jongi kum u ba Vincent Pala ba u ba W Kharuki kilong ki chairman bat co chairman ya kata ban review ya ki scheme bayo na sarkar India te ha kata ka jilang ngalabo Ahmad jong kini ki MP ba kalis ban Plie ya ki Anganwadi center kabangi bha na ka jela jongi saka sarkar kami kasakut sa apo degi Tengah kentu ya iba haruki balong chairman jong meeting ha katusi balong Raja Sabha MP jongi bain sabha ban butin ban penyo ya ka approval na ka Ministry of Child and Women Development ba kinyo ban aide shu iki center jongi ha gane ka constituency mo sanam jongi iba nong klau se DPO ina ai ka list bon ba jong ini kisnong ki badon ha po constituency bangi don kam ban Plie shu iki center kum kane kidon kisnong ba he ha ndai kidon tang gawe ka center kat kum ka rule kano population ka bala tam ida lais paksan fo kade banyo ya gawe center pan kano kisnong ka bala tam sis paksan fo ngut kibri basa ha kata kisnong ngut kanyo iwe I mini center kum kani ka Ïing mentasi bangidon kani ka mini Anganwadi te kamut ngindan yo hapo ni ka konstitusi jongi dambon ba ki center ngidang day bangin Plie kadaw kalong ba ban Plie ki center kamut ban kampen bon shu
ya ki hep bare jongi baki niyo benta ha kani ke scheme ICDS bat kumjur ba ke jing sakri pai ba kandang hamwan hajan hajan jong kita kisnong ki ba dang du tin mar kata na kentu na kaliang ke sokar jongi sokar jela jongi bat kumjur na kentu ya Rajya Sabha MP jongi ke bangala pun sawah hu baun budin hadeli baun nak benyo syu ya ki approval ya mata jongi bangi nang yo ban bo syu ki center apo kene ke district jongi bat khamtam apo kene ke konsumsi jongi te parlobe ni sngau ba ini ki ege baro ki bawan ra ki development hakane ka konsumsi jongi khamtam hakane ke snong Mawpen bat ingkasa kelong ke jingkerku sisa nomor balai bapi dalade hi pilayui bakini ki longkmi jongi ki balai ki Anganwadi worker katno gila sha sitong kami ki snem ki balale ni sonto bat tangka jaka set ro kimdon tang katiar katar banbur kimdon ke jaka sebabiang re ni sakma hi kami ki paro pila bakin manpe bakumno ini ki hikai ki klum jongi bat kumno baki ki ai ya kata kabang na tentu ya rambak snow tentu ya kinong kitkam juga snow so ha hateng dawan jongo dawan pe dawan mat dei jimbam bakum no kishet yo la shai sha kno bagini ki kong Anganwadi kimnang ban shet la ne ki ai bam ubanang im ne ki ai ujimbam ubalaksa tengim kwa bangin snow ku kata ka complain kenang ba nin baro ni trailan ni don kat lang ni kuat ba ini donde ya kum kata komiti banwan pe pencungok teng ban pe hatanu kom ba ki pelia ya kan Anganwadi center ni ina don bon ki be ki projects ki banginan tumo ya benda ka sinong jobe apo ka ingkesa apo Mawpen aku apa dia tu api ki parlok berok ba ngalayo ban penyo ya ka approval ban ya ka sanction ba pinyo no ya ka umbam na ka JJM apo kani kisnong ingkesa ba Mawpen jogi ba ya kata la dap approve la dap sanction do ba shen nginsa ya pentip sapi ba nginsa kedo ya kinong kitkam do kisnong ba kumno ngin peniat ya kata ban sam ya kata umbam apo kisnong jogi kalau sisa ke kabuksian kuba hakipor padang nginang penkre election ni snow ke jingud joki pai pa baki ong ba ngidon ke jingduna ha ka umbam uli ha ni ke snow bangi haptan ke telong project na jengai do ndre mentang onung kuslesh kani the scheme JJM kala rum bangi layo ban busuk ha second round jong kata ka review jongi marnga along ruin dukhot ba dei page be kmi ya kajing implement juga JJM ru humjo tinglayo ban busuk ya kasno Mawpen ingkesa ha kata ka scheme kishen pinsayo ya kita ki umbam undi ba kata ka umbam kan poiben man ka kliyen joki kamut omde ba pinle ban tong na sarkari kuma pile mentang ai hante don ki longkmi ki ba yen lain tu ba ap ya ka kanum long shu unta ndai kan longbet ba man ka kliyen inyo be ya ka ban poi ka water connection tu hiyen joki kitbok ba hati si banwan minam don bun ki be ki scheme ki projects ba ni nang ham ai shapi shakani kisnong insen shong ha bat ki ramba ba penya ni kisnong na kunjo ki be ki ramba be don beta ki kam bat na tingin saya shong ban perkhat de sakie ki jingduna ki jingdon kam jong kani kisnong jong pi pat kunjo jong ka Mawpen ni songko ha Mawpen menta ngimpat don urang ba kisnong tengi kermen ba kisi ki banwan ni sayo ramba ba punya di kisnong wat kata ro kala kidon kam ya kan no jing duna di jing kam ha kisnong Mawpen do na kloy ba nan pe ke jing duna do kisnong de ndre ya ka ingkesa bala be lupa ni ngang ya buso ya ki we jing duna di jing kam ingin saya Shangpliang saya sisi ha kisi ki banwan Jonga ngala persiang kat bala ban kren shakbor malor tengi rumine persiang susu ban ong lada kalong kepala bah sorkar kan snap ya ka jingkat jongi ban bu shoi ki support
บัดนี้นั่งบ่าที่เอกบ้านที่กำที่ตุลุนบ้าที่ตุลุนเบ็ดนั่งบ่านี่นี่อยากจะ development นี่กว่านี่กว่าตั้งบ่ากะกำกันเนี่ยเบ็ดบ่ที่กำ development ที่เกี่ยวชักมาที่สี่ปันวันเจ้าตั้งนี่เป็นเดือน cũng quay được kiểu kết cam được xong rồi ramai xong cũng chúng ta ban dia ada dekat bagi kadeka por kadeka ski kadau kolom nomor kejing bom khan baha kamet ke jo tede lor kene bom sunala bantuan ban dia dekat kadeka ski tiap den ka hukum kata layo ban penbej ban na kabanta ban panya ye kadeka jingalan kadeka por na sinya hanga buai naki executive committee jongka solu sa te kumta bede bat kani na kalian jong gesnong ni ya ya phi ba khamtam da kabanta ai MLA bakan burang jongi wa HM Shangpliang ni na kalian jong gesnong ni pa bi jong sabha ya phi bi jong platform bi jong phi ban one ban Plie kene ke Ïing ICS apo gesnong jongi but kumjoro ye pejak sabha na kabanta di CDP o Bausram iba M Long Cloud iba Long Officer jongka Bausram lengkong hakere ko por ni jo ya shekmat ke jinde bat ke lega jingalan ke jongi ngeladar banyo ke lega jingruai na ke lega kena na ke stam Mawpen ban na ke sogi karsa tinga perpau ke jing ai kublai ye ke lega jingla jo ke lega Anganwadi ban ai ke jing hikai ban wan na ka banta ke lagi kena baru at lagi snom di kumta ku play phi ki jingwai ke Plie ke dong ki jingku ke nam san na ka singe ke jing dai bat ke jinglong tip play ba mata singe ni layo ban Plie gen lightly building ki se play ki singe lesh busar ke ding platform jong phi amar ba stang ka to kan singe sha ki long mikman markin sadan saka assembly abun kam saya lakit kia hamtam ini ke than bat khnang ba nakaliang ko office room inyo ban panpao katuk ane kijing jongi ini ke building ke labiang miladon ki Anganwadi worker ni adon ki Anganwadi helper kini apo Ïing kersa sa kerang dai ke mini Anganwadi center wa pitep ha por long term director jongi te ngilabu ke proposal room ba in upgrade no gani siapo ka main Anganwadi center omre tangani be bon kisno nang bagati sakri jong ki Anganwadi worker kan khamlong janai susu bat kan kham sting ada nam kita kedala don le se building omre tangban kum ong mensua swabangan simti ka mau sunra kita mau dengile siapo kisno kita masang kyo kedetan jaka baai di bang sana ani baai sana Andrei hadin, nila company, nila tur, nila lab, nila hikai ki Anganwadi, nila penet ki jabeng jungki, nila duty jungki kere gay, kin haban rung man ki Ïing, kin haban ai jik tip cipang, wat kakot kakia, kaji pikir ke jungki, nangka sahapo Anganwadi center ni ai ke building balai, baki kena lai tu understand, kinyo kaji hikai mereka akan non formal preschool education. Kalau mud buk kena, nado lais nem. Omdim kam turun kam un hapnang man tho ban tar friend ko. Kadon kam un tip suai ke kamu udun katalan nani kasap ko. Eta ke jingkai ni la penio iki Anganwadi worker jungi. Batu om tang kata asnong geron na jingkit kli. Kadon go VLCC. Kabadon ke komiti. Jong bapai ke ICDS scheme. Ani ke Anganwadi center service hapo song jupi. Kabat pai kijing bam ki boy kunu ki khna kat no om tang kata to pe jaki longme pa armet longme pada kiba pe ya ka ko kia te kata ka duty jo ki ICDS ba bar khat kisnong kan tip engala sos nalong sos sarong sar banung mesti Anganwadi hagen ka tan mau senrami bro oi kikit kia lengba kajing trekam hapo supervision jong supervisor jing hamtam hagen ka tan bro